Kajingkali kani kasengi kalong. Hatu Jisu udai ublaine kumno. Hatu Jisu udai ublaine kumno. Hatu Jisu kamiladi ba udai ublay. Hatu ngisunget ye u ba udai ublay. Hatu kajinget kajungi kalong kabasyu antat. Ngin yapet ye kini kajingkali hari ni kasengi ka Bantei. But ngakwa ban ong happy. Nadangi puli ye kaktin ka jong blay. U Jisu u kren shai upen i tho shai la de ba u dei wei. Tadeng ta hagani ka tayong inya kren shapang kini ka jingkam ka ba u Jisu kam ye la de ya ka ba ong ngalong. Tadeng ta nginya puli ka ktin ka jong blay but balay ba u Jisu ong ngalong. U Jisu ong ngalong namar haga testament ka berim. Udai ublay ubalay kendo yaw Moses hagata ka lau beniap. Ya ka ba utray uda kren ha Moses. But haka ba Moses ula keli ka kerteng ka jong ublay. Ublay uang ngalong. Ngalong uba ngalong. But kata ka jubab ka jong ublay. Bauang ngalong kabu yaw Moses haka jingmayan. Umdalaban sungok tu ba ba udai uay uta ubalong. Tadeng ta u Jisu anda haba mauuan upen sisya buong ngalong mangaken. Ngalong ubang ngalong. Ngalong ukpu jaga jingim. Ngalong ujing syai jaga perthai. Ngalong uta uding sawan uba sisya. Ngalong mga ujing kang. Ngalong mga kata ka lenti. Ka jing sisya ba ka jingim de. Ngalong mga ka jing mipat bat ka jingim. Ngalong mga ken utaw nong aplang brot ubabha. Ngalong mga ong Jisu. Tadeng ta kata ka jubab ya ka ba Moses simlayo. Kadai ha ka testament ka ba tmai ka ba Jisu upen syai la di ba udeu but ya ka ka ba ulong. Tadeng ta ngaingu yaw try ba Jisu upen syai la di tang ba usyukren henre uda pen syai la di ba udeu Madai na ta ka daw ba Jisu uklamwan ru syani syari khasi nane uklamwan ru syari pareng henre uan haki Israel na marki Israel ki don ya ka hukum ka jong Moses ki don ya ka scripture ki don ya ka ta ka jing tho ba ko ki don ya ka ta ka jing thu lupa baro ki jing thu lupa ka bakren syapang u Jisu hi taladau Jisu wan kum syani syari khasi ladau Jisu wan ban hikai ki khasi nginam sung thu ru syapang jong u namar ya u ladap ya thu lupa tadeheng ta uwan khnang ha Israel namar ki Israel ki ap khmi lenti yau ta ubaki ki lapule ya ka ba ki layo snow yau ta ken unong pelat u Mesaya jongki lani uta ublay uban ya ki ka ta ka jingem tadeheng ta u Jisu klemwan hangno ru Henry uwan syagida ki breu ki ba ap khmi ya kata ka jing pendap ya ki jing thu lupa ba kata ka dai tang ha Israel bagi de ki Israel ki ba sngo thu ba ublay wong ngalong ubang ngalong ba de Jisu ba pensyai ki Israel ro ba udai mauken utaw bala kren ba Moses tadeng ta ka ni katayo ka bamenta ka ngai kan long so exciting nga sngo komen mangyo man ya kren ya kaktin ka jong blay halor ka ni ka phang man pensya ba Jisu udai But nganget bau try nang ai ka boringi bangin ang laban sngo tho ya ka ktin ka jong try but kan mau ya kani bau Jisu ru haba kirang ba lingdo ru kila kliu Jisu medewe u Jisu la pipule na Markos long ka ba khat sa ka de khat ka ba riu puar u ong ni u Jisu teu la ong ngalong ba pinu iu khun u briu ba u da shong ha ka kti kamon jong ka bor but uda wan hakil o beneng. Ti urang ba leng do ula ka de ke jain do ong ngidon kampat ayu ya ki saki. Pilio sngow ya kata ka jingken ben blay. Pimut kumno. Ki baro kila penremi u ba udai ban yap. Ki rang ba leng do kila sngow thu ya ka ka ba Jisu ukren. Ka jubab ka bu ai ka David sbang. Ka David thik. Klem laj. Klem bakla. But kini kirang ba leng do kimla ban pediang ya kata namaru Jisu ong yelade kabaning kong ong ngalong ndai tang bu ong ngalong
Kaktin ke jong blai ka ong bapinyo iyo kun ubriu bau da shong ha kakti ka mon jong ka bor habu ong ngalong urefa yala de upen shisha yala de ne utau syagatai ke Eksodos ka nong ka balai uang ngalong nang ta habu ong bapinyo iyo kun ubriu bau da shong ha kakti ka mon jong ka bor urefa yala de syaka Salm ka beshispa shipo haga bau David uang utrai ulang ha utrai jong atu shong ha kakti ka mon jong tandangan penlong yaki nongshun jong me ka jingyu kjat yame ujisu ang bat pinyu iu kono breu ba uda shong akti kaman jaka bor ka ba mut he bo refa yala de naka Salm ka ba David Ukren banong bo try ula ong hau try jonga kamot ujisu ula ong hau kpa utrai ula ong hau try jonga hallelujah Baula ong de, bat pinyu iyo kun ubriu bau shong ha kakti ka man jong kabor. Barabu ong kum ta ki rang ba ling do ki sngo tho. Bau Jisu umdei tang bau syukren da ka kaktin ka jong unrei uda refa uda thau ya ka Salm shispa shipo ya ka bau David Ukren. Ka Salm shispa shipo ka ong kum ni. Utrai ula ong hau trai jonga. To shong ha kakti ka man jonga. Tandangan penlong yaki nong shun jong me ka jingyu kejat ya me. Ukpa ula ong hau kun. To shong ha kakti kaman jonga Jisu kamila de bo de kon jong blai ka bau blai ukpa wong ilo kon bo shong ha kakti kaman ge jong badom tang kata Jisu ong biang segini ki tien bat bo unwan hakil o beneng bat ki jiu ki sngo tho bahaya kata namar Jisu refa ya ka nepat utho ya ka nepat nau Daniel kal nong ba nyau ka khat ka ba khat lai ha ka ba kaktin jong blai ka ong kum ne ngalai I ya ka jing tho pa men miet Para kami ulawan uwe kila opening kumukono brio bat ulawan shauta ubana mendai kulong bat kilawan lam ya u hajan jong u balahi u ka jinsen shar bat ka buram bat ka hima kin jaban rio baro ki jaj ben rio bat ki ktin kin shakri ya u ka jinsen shar jong u kala long ka jinsen shar bam jikut ka banom du no bat ka hima jong u ka banom penjat no ya ka u Jisu ang pinyi iu kono brio wan kila haba ong kono brio Mdeu kun jang ubreu ki sngo tho shai haba ong ukun jang ubreu ka ba mut hiu deu blai ta deng ta tau rang bal do dekat eta ka jan ong saka ipat bengin yo ye jing saki uni ula keren ben blai ula blaspheme na ne ula lamler na mar ukam yela de bo deu blai ta deng tau Jisu habu keren ye kano keren da kata ka baki kim sngo tho ndre ukren da kata ka baki ki shampang ukren kat kum ka jing tho lopa ukren kat kum ki ktien ya ka bala pen sngo yaki ya ka baki kila up jing kermen kila up ya kata bat haba ki kila sngo kim la ban pediang hoi kila up kmi lenti ndre haba ki kila yo I ki shampen ban ba kamlong kum ta kat kum ka jing kmi lenti ke jongki Jisu ude usim penban lawan banlong usyakri usim ude ben peniap hagajing shisai ya uta unong shun jong u penban mau uyap hagi nong shun ban job ya gatma ulong da khongpong ulong da kata ka ba ubriu shim lamut lane shim la perkhat Jisu habauan klemuan kum usim mulawan hagajing longduk ulawan ru kum ukun lang brot Henry un sawan biang sa hisien kum using jaga juda uban kerho deng ta ko abadong efi kan digasngi u Jisu ba pipi shakri u dei ma u utaken u ba pensi shai la di u ong along pi sngoto na pim sngoto pi ngai na pim ngai pi pediang na pim pediang ka jing shisha ka sa ka jing shisha u Jisu u dei bet uta ubakam yala di uang along tadi tang ni kateu ngin yakran chapang kata ka jingong ka jong Jisu yaki kita ke bu uang along tadi tang ngin dwai kan ka ski ba mentang ngai bu traun ai ka jing shai marladang idon haune uba kam yala di uang along ngai un pelong ba yaki ka jing em ka jong fi uang along dei ma u bala pelat yaki kun Israel na ka kti ka jong paro Deu ni Jisu ban pelat fi naga kti jong saitan naga jing syaban ben haga bor jong pop haga bor jong bamman dei mau wong along deu ni ban pelat fi naga jing syaban ben
ban pelat fi na ka jingdom ban pelong fi ka lenti ban pelong fi utang nong syarai ban pelong fi kan uta ubathiang udeng sawan uban long ha ka jing ka jong fi uta kan ujing shisha ulenti bat ujing ujing mi pat uban long ukpu ya fi lada pidon yaune ungalong pinom dan jikerdo isu ha ka jing ka jong fi ngin de doai ka ni ka sngi ka mentah try nga doai nga sungungu ba me reveal yala de me pen pau yala de ya ka ai ka ba me melong try Jisu ma dei ma me uta ubanado mendai kulong dei ma me uta ba ka tin ka jama ka ong me dei si sha uta ba me long me ong ngalong ubang ngalong ba me dei si sha uta ba me ong ngalong ba dei ta habang iyo me try uba me melong try ngiyo go try ya ka jing lai lot ya ka jing kemen ya ka jing sok ngiyo ya ka jing pendap ngiyo go try ya ka jing ngiyo ya ka jing mi pat ngiyo go try ya ka jing shisha ngiyo ya ka jing thiang jo ka jing ngiyo go try ya ka ta ka lenti but try ngiyo ya ka jing shai bang inum ya sho ka jing dom try nga dwai nga ai go me ka ni ka por abi ni ki khon ki jomer trakin yo ya me uta ubanga me ong go try nga long try ki num dan jikerdo sho ka jing ka jong ki na do ni ka sngi try nga doai nga garkhu hallelujah hagar tengku Jisu nong pnem amen but amen